Jubilee hagane ka por ka bamenta kalong na ka kitab Leviticus kalenong ka baar posan bat ngan pule hapi ya kai ka bo shakri jong utrai la debban pule naduh ka khot ka bakandai haduh ka bakhatar ke tin ka Jubilee ka angkum ne onda kumta men paput ya ka turoi ka Jubilee hau benai ubahnyau bat hakasngi bashipau jong utau benai hakasngi bashipau jong utau benai hakasngi ka jingpen yesuk to put ya ka turoi lemba ya ka ri baroh gawe bato pen kentang khot ya ka snem ka basanpo bato pen bena ya ka jingpelaj loj hakari ya ki khon ki hajar jong ka baroh kan long ka Jubilee ya phi bato ai bo way baroh un lek pai pat shalaga jong ka kandel baru way bara un lek pai pat shalaga jong ka yin ka snem ka basanpo kan long ka Jubilee ya phi what bet what ought ya ka jingmi jong ka bami hi but what ya khet ya kiso jong uding so wan jong ka ya uba om shem laklat namar kalong ka Jubilee to ai bakan long ka bakentang ya phi phin bam ya ka jingmi jong ka na ka lengkha hi ka Jubilee ka khot yangi kata gade ka khubor ka bangakwa ban ya solok hagade ka por ka bamenta the Jubilee calls us ka Jubilee ka khot yanga badjafi ngadon kumbakato kat ne telikimat banyak ren hagane ka no pai jongkane ka sni ban nge ju blei un yo ban kyrkhu yange ban ngen yo ban ye duai lang ro hadin jongkane ka khubor ban ngi khmilanti bo blei un kyrkhu kerpang na ka banta jong ilang baroh ka ban nengkong ka bangakwa ban ye kren hagane ka por ka bamenta kalong ka Jubilee ka khot yanga but yafi shaka jingpen yusuk the Jubilee calls us to the reconciliation kata gade kamat kabanengkong habangi ong kasni jong ka jingpen yusuk kabangla deban pule nakit khot jong ka tin ka Jubilee la khot yaka ha kajing perkhat jong ki jiu kum kata ka Yom Kippur habong Yom Kippur kabamot kasngi jong kajing pen yesuk barhagaba kum kare kasngi urang ba lengdo la kumno uhaban sait uhaban sombon bon sen yalade namar uhab ban knya hagaduan ka bakentang ka jongutrai ka don ka jingkeli hagasnem jong ka Jubilee balai don kam ban don gane ka sni jong ka jingpen yesok ka don ka dau ba nga kwa banong yefi lese don na preng jong piro hagane ka Jingiaseng piwan pidon kame ya ka Jingiaseng baru blei pidon kam ro ka Jingiaseng bat ki parobreu bat ka khubor jong ka Jubilee ka day ba manga bat mapi nengkong ngidon kam ka Jingiaseng baru blei laong ka jingtho baune uhai priest laneu tau rangba lengdo uhaban kenya bon sen uhaban kenya yakipop ki jongo baru haban kenya ro yakipop jongu patlang Israel ngai ngo yo blei bau blei ula kyrkhu yo patlang Israel hagatu kipor habala day kata kasnem Jubilee kadon kane kasni bakimat yakane ka jingpen yesok balapan kalemno ya ka kenro jong ka jingpen ya
klat hapdeng jongki badu blei ngai ngo yo blei bakane kare kaserngeu jong kai kaban sajia haka testament ka bathamai ka baka bible kong baka snam ka jongu Jesus Christ kapan kalem no ya ka kanro jong ka jing penyaklat bat ka khubor jong ka Jubilee hagane ka por ka bamenta kalong bau blei un pen kalem ya ka kanro jong ka jing penyaklat hapdeng jong pi badu hapdeng unong pop badu blei but hagane ka jingiaseng ka bamenta lada don na pedeng jongi ki bas ngau tho baga don ka kanro jong ka jing penyaklat pila sha jengit pila duai pila wad ya ka khamat ka jungu trai hado menta kumne pimpar yo ya ka jing kyrkhu ka don ka jing khanglat na kwa balong ya phi namar baga don ka kanro ka khubor jong ka Jubilee hagane ka por ka bamenta kalong U Blei on pen kalem yagata ke kenro but pen don ke jinyo sok but neng kong but hadin ba pila don ke jinyo sok badu ya ki jing duai ki jongpi on juba piero yo try naman lada pim don ke jinyo sok badu Blei lada pi wan hagane ke Jubilee ki breu ki barang yo shon badu Blei pin like pie nagane ke Jubilee klem da yo sok baru Blei long le no bapiwan ban pelot ya gare ga por ga jong pi hang ne henry ai ngo yo Blei bo Blei do men semba ko jongu ula pa ya gane ka khubor hapdeng jongi bangin ton ga jing yo sok bat U Blei haba kren sho shapang ka reconciliation lane kata ka jingpen yusuk barabor habadon gatma day bandon tok siang ubakyong mediator kabamot une uday banlong ubreu ubayeng hapdeng day bandon nagaway ka party lane nagaway ka party uday banlong ubreu ubayeng hapdeng banwanra ya ka jingiasok ngakan mau ya ka taga bakyong ka round table talk hashwa jong ka independence jong ka ri ka bayit ka jongi barahagane ka por ka bamenta ngakwa banong yafi udonu mediator udonu ksiang jong ka jutang ka batamay ubayeng hapdeng jong unong pop baruk pau bahabneng namarada mga ban mapikin nong pop ngin wan hakmat jong U Blei ngin amla ban jeng hakmat jong U namar ka jingkot ka jong U komta udon uksiang jong ka jutang ka batamay kombo udon urang ba lengdo uksiang hapdeng ki Israel bat U Blei hageduki por baruk siang hageduki por uhaban penyap yo langbrot ubam don gajing tobria haban penjau ya kesnam hagaduan gajengu kenang banla banwanra ya gajing yusuk hapdeng jong U Blei bat kibreu bat hagane ga por ga bamentaro ngai ngo yo Blei bo donu jisu hagane ga Jubilee lada pin sim no yo jisu na ga Jubilee there will be no Jubilee namar o Jubilee ka jonga bat ka jongpi ka day U Jesus Christ baru ne udang yeng hado menta baruang I want to reconcile ngakwa banwanra ya ka jingiasok hapdeng jongpi baru kupa ubahabneng habang ikren sho shapang kane ka jingiasok Parabangay bait kilok kijor ngiem hagane kisngi kibajan jar hado kata kisngi kibakenriang ngalayo banduay de kispa spangot kibreu bat kantop ya kilong ying kilong sem kibaya pat bat kibaya pra hapdeng ulok bat kalok kila depan ya to bat kyong I want a duos ngakwa ban ya pelaglok
ki donro ki bangala pendep ya ka jing pan ya tho ya ki bat kila ha ban ya light no ngakwa ban nong ya fi this day kaneka sri kaneka ka sri ka Khublei ukwa banong happy reconcile ya sokno lara kam don ka Jingiaseng hapdeng jongpi parabreu ulok bat kalok ki don ki yeng ki sem ki bala jot ki bala pra ki baka kmi kamla ban ya kren ber ki khon kimla ban rong haka yeng jong ka kmi bala kaya ki reconcile today ya sokno hakane ka sni jong ka Jubilee lem kumta gane ka Jubilee kan sa ka history Henry Pinjanjar ka jingem ka jongpi throughout eternity namar ka daga daw nga wan hangne ban penbenay kane ka khubor jong ka Jubilee ka kwa ban wanrah ya ka jing panyasok hapdeng jongpi baru Blei but hapdeng jongiro parabreu kamat kabar kabengin ya pek hagane ka por gabamenta Jubilee calls us to a consecration ka Jubilee ka kot yang abar yapi shaka jing pen kentang ka Bible kong bangidon kamban pen kentang ya ka snem ka basanpo ka snem jong ka Jubilee ka snem jong ka jingkmen ka snem ka bamangabot mapi ngin yoban pen bena ya ka jing job ka jung utray ngin ay ngoyo nagabanta ka jing yalam ka bastat ka jongu habang ka Jubilee ka khot yangi shaka jing pen kentang haba kren shapang ka jing pen kentang ni kren shapang ka jing pen kerpang ngalayoban kren naduh ka silver Jubilee golden Jubilee platinum Jubilee centenary oh kadon ka por kila bontan ki Jubilee Henry kam don ka jingkala ha ka jing em jong ki prabangek kam don ka jingkala ha ka jing em jong ki nong rakhe ya ka Henry ha ka ne ka por ka bamanta if you are serious with this Jubilee let a pishim kia shisha ya ka ne ka Jubilee ka khubor jong ka Jubilee ka ong ya ki contain sanctify yourself topen kentang pi yalade ong Joshua hakalanong gabalay kadakot kabakatsan namarla shayu try unle yikikam gibapala lada kabalang Jaroit baroh kawai shenrang kantay samla pinwan ban pan kentang hagane ka sni jong ka Jubilee ngakwa banong yapi pin sayo iya ka bor pin yo iya ka buram ka jung try pin yo iya ki bapala ki ban sajian nang ne shakmat namar bapila depan yate jutang baru Blei jong ka Jubilee habang pen kentang sa sisin ngamot banong pen kerpang pidon kamban snoto habang pen kerpang ngam tarai ba piki kentay pin sushim yo loket ksiar na karandang ga jongpi ondalawai ga Jingiaseng nang ta pin shubo patar ngam tarai ba kilongpa kibadon ye kisati kibaremdor hakisham priakti ki jongpi pin yalekai bat ka ksiar pi sumar bhaya ka pi bo bhaya ka namar kalong ka ba kordor kalong ka ba remdor habang to consecrate ban pen kentang ka ba modro ban pen kerpang ka jing em ka jonga bat ka jongpi ka kam kordor ban ya ka ksiar ban ya yo maulang nai ban ya ki ruby ki baremdor hagane ka protay bat perkhat mapi prabangaj biit ki lok ki jor habaong pen kerpang kamot ayu kabamot bapin bori yalade how jisu yaroyo try shibun ki samlabe
shibun ki prabengek bat ki long kmi ki long kpa ngim shem lapen kerpang bhayalade ni thad madan ya ka jinglong basniu jonge ni thad madan ya ka jing auria ya ka jing klem ni penleran ya ka kerteng ga jung utrai ya ka kerteng lajong bat ki kmi ki kpa kata kamdai ke jinglong ke bakerpang, kata kamdai ke consecration, kata kamdai ke jing pen kentang. Habong pen kentang gabamud, ban ri kerpang, yala ke jong ke jing im ke jong pi, da ke bang ni bore yala de, haki tap niang ke jong utrai. Uji suanga Jerusalem. Kadno nga kwaban kedup ya pa, kabamod ban buri ya pa, ban yada ya pa, na kijing ma kijing mensaw, kumba ka kedup, kasiar ya kikon ki jongka, kumta nga kwaban kedup ya pa, a Jerusalem. Haba pipen kerpang yelade kabamot piwan sekitab niang kijong utrai baduk kedupi yafi. Oh haleluya ke kubur jong ke Jubilee ke khot yanga berjapi syagata. Berhaba ong shosho to consecrate lane ban pen kentang kabamot a total surrender. Kata kajing ay tilot barokot ngayalap hagaway ni kajing yalap ngong kumne ngarabar ka chat paper bat nga tho nga draw ya ka donot ka jung ubreo bat haga donot ka jung ubreo ki don shibun tali ki kamera bat nga hikay ngong don ki breo ki bay haduh prav tali ki kamera yo jisu Henry ar tuli ki kamera ki bo kerpang nakabenta jongki bakin yo ban le ayay ban pen snobha ye ki khmat ki jongki ban pen snobha ye ki jingmot ki jing perkhat ki jongki ban pen snobha ye kane ka do ka jongki samla bi pidon hagane ka Jingiaseng ngai tenat ye ki dress ki jongpi Khublei shibune ngai tenat ye keriam ke baju Blei un kyrkhu ye fi piriam bha hagane ka sni ke bamenta henry nga kwa belong ye fi hagane ka janmet ke bamenta wat bore ya lade ha ki riam ki bet ki beitenat balada piyeng menta hakmat jong Blei hatu Blei un yo inem ba pilai tilot a total surrender is so important. Kajing ay tilot, kajing bread lot kajong pi, ya kajing kajong pi how try. Kadai kata kaban penhun ya kadonot kajong ublei. Kamat kabalai kabangin ye pek hagane kapor kabamenta penkre ye ki donot bat kimen sem ge jong pi. Jubilee calls us to a life of freedom. Ka Jubilee ka khot yanga baryapi shakata ka jingim ka baladlo jaroit try. Laranga parakti hagane ka por ka bamenta kanongot ke balamat shisha ya ka jinglai lord. Uway briu jong Khublei, uyalap yakane ka jingyalap kane ka subject kabong. Are you free? Hato pilamat nem yaka jinglay lord, yaka jing palay lord. Katkum ka history jong upay lang Israel man laka san post nem kadon kata kajing rakip pendon buram ka Jubilee ka bengyong but haga Jubilee kumbala to haga ktin ka jong Khublei lapalay lord yakim raw baroh kandiat ngan yakren sa pangumraw umraw don bor nalade
baroh ka bor ka jongu lai hau kenradu jongu haka sngi baya sign haka sngi batet yo baru ne umrau haban le kat bawang kenradu jongu ladawang trade ar po ar kanta haka shisni thia tang ar kanta uhaban le ya kata he is a slave utau de umrau. But pitip nem hakitu kipor don show ka kamba ga bakrau na lor jong ka jing pelai lot ya kimrau kisno tho ya kata bat ka pen perkhat yang ya kai ka bau ji suang ba umrau jong ka pop yai le ya ka pop shibun ki samla ki bong pastor duai nakabenta jonga balai ka jo shika jonga hap barabor pornography barabor ka jing kwa brai jong ki khmat barabor ka jing auria jong ka jing mot ka jing perkhat barabor balai pastor the reason ka dau kalong bapidang day kimrau jong ka pop namar haba pidang day kimrau pihap ban kongo ya ka pop kumta hagane ka por ga bamenta lara pisngo tho bapidang day kita kimrau ngadon ya ka kubar ga baba u jisu ong ya gini ki contain if you know the truth will set you free lara pila tip ya ka jing shisha kan pelaj lord ya pi bat ka ka da ka jing shisha u jisu ong ya gini ki contain I am the truth ngalong ka jing shisha hallelujah. Don shibun ki basate shakom haka jingem ka jongki but haba kren shosho habong ka Jubilee ka khot yangi shaka jing pelaj lord shaka jing laj lord sakaway ka badon hapo jong ka ne ka mat ka balai ka bangong ka sop point but kata kalong cancellation of debt kata ka jing pendo pendamno yakaram baroh ki pop ki jonga bat ki jongpi ki long karam ka bakhia kadon ka por ki breu ki wan ban shakri yo try henry ka donot ka men sem ka jingmot ka jing perkhat jongki ka khia Petip balai mdai bo sniu loku jongki em mdai bakim don ki kon ke bariu blai em ka dau kalong kadan ka pop dang shen lawan ilong kmi bangam ju poi perkhat hagado karta balong pastor I have come here ngawan bat ka jing khia hagadonot ka janga ngong balai yong ala lepop sa pos nemen shwa ngalale ya gane ka pop bar gane ka pop man ka sngi katendung yanga man ka sngi katenra yanga man ka sngi kamai thia kamai dem yanga your sin kipop jongpi angga Bible kim salap yafi namar gada gadau na khot yafi hakane ka por ka bamanta hashwa ba ka pop jongpi kan salap yafi wan manta ya kendo baru jisu hadin ba pili kendo baru jisu un siu ya kata ram ga jongpi baro and he will set you free. But pin me nagane ka Jingiaseng ki breu ki balamat shisha ya ka jing light load. Are you free in this Jubilee? Hato pilong nem ki balay load hagane ka Jubilee free from what? Banyo jing light load nay free from anger. Yo ya kajing pelailod, na kajing bitar, na kajing domriang.
Ngaya kendo shibun ba ngani to yepi hapo jong ki balang ki baper kane kade ka way ne ki jing ki bakrao ngong balay wan ka jing ya pat ka jing ya pra ha ki yeng ki sem namar bakalok kade ka brew ka ba state ban bitar ulok uday brew uba tia uba dem uba bam uba di bat ka jing bitar. Are you free from anger? Hato pila yo ya kajing pelai loj, nagane kajing dam kajing bitar. Yo ya kajing pelai loj, nagatok ka syukor, samla beire hau try Jisu. Ki don shibun ki belong yang pastor, balay nga syad melin bantok. Kani ka mobile ka pentok ya pi bon sen pi phone bat ki perlok ki jong fi piong adon hading paso and ray pi don hamau ring keneng. It is a lie. What ong ba kani ka rukom kren lene ka lifestyle ka jing em jong ki shakri ka jong Khublei ka jing em jong ki prabanget kam day ka lifestyle jong ka pertai ngilong ki bakarpang ai be ki breu kin yo I yang abar ya pi bangi ngilong ki baper. Free from fornication kani ka kamkor yo ka jing pelat na ka jing auria kajing auria kasdang nakikmat kawan haga jingmot haga donot banile daga do kajongi kidon shibon ki samla ki belahap haga pop auria yang pastor ya kene kajing yalap pirela bon sen kadau benghaban yalap ya ka bon sen barwat mentaro namar ki don ki bakum kita ki samla Bala de pidon hagane ka Jingiaseng na ay jumod yapi be free hagane ka Jubilee. Free yo ya ka jing palailo na ka jing malin ka basnew kata gade ka jing hikay jong ka balang ka jong U Blei ban ngim day ban sange ban yalap ya kane ka jing shisha house nem Ar-hajar shipau haka arpo kandai tarik ubnai ubapra ngayalap hagaway ni ki Jingiaseng balawan banya kendo nga hagane katayaw ka baningkong jongune ubnai nga don hagadaga snong hadin bangala de banyalap kilawan haka kamra gabanga nga thia balaong urang bayang pastor Uni ubre ukwa banyakan dobapi, ladom yo banyakan dobapi, honsho. Oh ngong please come in. Snob harong pikwayu, ukanyo haborong haga kamera, ngong jiayu hato pila lepop, hato pila paiden, hato don kano kabapi pila bore. Wong pastor ngakwa ban yato yapi pastor bahaga to ka snem haga to ka bnai haga to ka tarik nga ay ngo yo blei bo blei ula pelat yang ay ro yo try nga ong kumno blei ula pelat yapi Namar hagadaga Jingiaseng on nangladeb banyalap kumne ban perta ya ka khubor gababha nga ay kalad wan shagaduan come wan pendap ya gaduan ki wan de kispangot ki brew hagadaga por ban ngam kan mau show banga duai bukti ano namalabon upajba bad kita ki arngut namal So way ong yang awan hayeng ngalayoban interview you ong pastor I have this same problem kiong ngila di duma ngila di secret ngila di kiat ngila di kijing di gibapen buaj de ki pau snem Hendrai hagadaga Jingiaseng 29 of August 2010 Woman same jong U Blei, wan borba hagadaga Jingiaseng, balawan ka jingpalay road, kabakraw, katsan snem hadin, ngaya kendo ya ginikirangba, ngay ngo U Blei, they are free, hallelujah.
Let's say Donna Pring Jong Piro, Haganega Jingiaseng P1, Haganega Jubilee, Pikmilanti, Kabakum Kai Kakubor, Kakubor, Jonka Jubilee Kalong, Ublei Yukwa, Ban Pelai Lord Yapi, what Nekijing Malay in Gabasnew, Une. Uprabang ayuang pastor pitip hagado kapor pi ong yang say yigidu kijing di giba pi bo haga plaga jong pi but haga bakum gat kapor ngangam kan mau show uang ngila kerdem yigidu kijing di giba pentroin ya kamet kapa giba ka Bible kong snobha wat penlots by ya ka bom long pu but kine kijing di giba penbuai giba pentroin yigidu kot met jong kine kerang ba nilai yo yaki hagada ka Jingiaseng but ngai ngo yo blei menta ki pla yakade ka jing shisha bau jisu ulapalai lord yaki royal try kanongot hagade ka por ki banot ban yeng naka jaka ka bakiki don balbanong pastor. I need that deliverance. Ngadon kam ya kata ka jing pelait haga jing em ga janga. Hoy pila bandon de kiway pat kijing syak te kijing syak home haga jing em ga jong pi ka jing pensle ka jong men sim ko ujong blay ka don haga ne ka Jingiaseng balada pi wanda ka donot ka men sim ka basriang pin yo I ye ka bor ka jong utray ka mat ka basaw bat ka bakado. Jubilee calls us to an empowerment. Ka Jubilee ka kot yang abad yapi sya ka jing pen kubor haka Leviticus arposan ngiyo iro hau isoya nriu poway lapan dep yagani hau Lukas kalenong gabasaw kabau Jisu ong yagani ki contain the Spirit of the Lord is upon me uman sim jong trayu hanga nabaulapan sle yanga hagane ka Jubilee that same anointing kada ka joga jing pensle kabalatod hau Jisu kan tod hanga badhapi bat kane ka jing pensle kabalatod hau Jisu kay kabalajia ong ka Bible bau Jisu ong lapan sle yanga bangan yalab ya ka gospel lapan sle yanga bangan pelailod ya kita gibreu kibashate shakom prophet ong yagani ki contain the anointing breaks the yoke ka jing pensle kapan ken ya ka lengkor kay kalengkor kabapi pikit menta kabalaban kia ya ka jingem ka jongpi the anointing ka jing pensle ka jongu mensim ko jongu blei kan penkot kan penjot kan penpra ya ka kalengkor bat ngai ngo yo blei hakasni kabasan po hakasni Pentecost kabau Jisu ada bankular yikisenran ke jongu kelait ap Jerusalem tat onda lapan kop yapi dagabor baru mensim jongu blei ulawan ban hiar hagabor ba ka jongu baru la syong haki sispa ar pongot banai ngo yo blei kibalen yo Jisu hadin ka jingpen kobor kialap yo Jisu balapan yap martar yaki Kijo kibreu kibarta tin yo Jisu hakasni Pentecost lapan sle yaki kimi nagato ka Jingiaseng kilamat ya ka bor ka jungu try ki wan shakari ka bai ka jongi ki yap kum ki martar. That's the power of God. Kataga ka bor ka jongu blei ka Jubilee hagane ka por ka bamenta ka dayu Jisu baun pensle yang abad yapi daga jo ka jing pensle daga jo ka bor ka bau kpau bahabeneng ulayo un ayang abad yapiro banin mi nagane ka Jubilee ki breu ki ban pen kanyo yo syaitan hagane ka Christmas nga kren ya kaway kamat kabong Christmas
kadai kapor kabangi pen kenyo yau soitan ladon ba comments ba kali shibun ki jingkali ngai ngoyo blei kadon ka jing shisha hagaktin ka jungu blei hagapor balakayo mesaya lakanyo usim herot mangaban bapiro andalapan kop yang ida gabor ngin mi naka Jubilee komba mi kisenran ke jung Jisu naka kamra gabahaneng kilek pan yalap ya ga gospel kilek pan pla ya ga jing shisha but kawai gabangas ngotanat haki kam jong ki apostle lakot ya kisenran ke jung Jisu but ya ki nongbot ke jung Jisu kum kita ki breu jong kalenti people of the way hato pi ki samla haba ki way ki pet yanga badia pi ki lane banong kini kide ki breu jong kalenti kay kada kalenti the way of the cross kalenti jong ka ding phana kubno philaban ba ding phana Pilaban ba ding pana when the Holy Spirit ondo mensim bako Khublei ulawan here happy hakabor nginam laban ba ding pana dagabor ga jongiem nginam laban ba ding pana dakijing start jongiem nginam laban ba ding pana namar bangila he kartaem we can carry the cross by the power of the Spirit Nilaban pa ya kading pana kajong Jisu dagapor kajong umen simbakut kanangot na preng jongpi haganegapor gabamanta kibong pastor duai nakabanta jonga ngai kalat ya fishermanet bapin puson bapin dem bapin duai balar piong pastor day mga ngalayos ngao ya ka kubor jong ka Jubilee ka day nagabenta jonga kani ka duan ka day nagabenta jong pi yindem ya ki kle ha ka jingdon ringkat ka jong utray yin duai jar ha ki men same ke jongi hallelujah hallelujah